Ipulit ka Maulai Police Station hane ka step kilayo tam ya kamet yap jong wei ubreo bat utharnya inject hakti kabala thya lingtar halum jingtap jong ka snong lumau nei Maulai umthlong. Laya thu baya kani kamet yap lalap ningkong dakinong shong snong kathan bat kila pentip marmar syaki pulit bakin wanle ya ka badan kam bat ya kani kamet yap la penkit no sya Shillong Civil Hospital ban pendap ya ka postmortem. Laya thu bakani kamet yap ka dei jong urang ba bakerteng de uviki lingdo lingkhoi udan hapdeng ka karta ka balai phau hadu sau postnam. Tak hadu bapen mi ia kani ka khubor ompat syamlala ban pentikna ya ki daw jong ka jingyap jong utei urang ba.